Liang jong nga, ngam sngewlah ban leh ïa u Aadhaar namar ka ïaleh pyrshah na bynta mynsiem jong nga. Ngam tip lagi kumno kan dang. Ïa pynduh kumno kumno ngam tip. Ngam sngewmut ka message. Mynta ka sngi ka 28 tarik u Ïaïong 2026, ki briew bym treh ban shon Aadhaar ki la ïalum lang khrui ha khmat ka surok ha Shillong Civil Hospital ban dawa na ka sorkar ban sangeh ban pynduh ïa ka jingmyntoi na ki skim sorkar tang namar ba kim leh ne shon Aadhaar. Ïa kane ka jingïalang alum da ka Awaken India Movement, shi bynta jong ka jingïakhih pyrshah ïa ka jingphah shon Aadhaar ka sorkar. Haba kren bad ki katto katne ki longkmie bad ki rangbah ki bym treh ban shon Aadhaar, ki la ong ba ka mynsiem jong ki kam shah ban leh Aadhaar bad ha kane ka synshar paidbah ym lah ban shu pynbor. Ki la ong ba ka mynsiem kam suk bad kam lah ban leh ïa u Aadhaar namar ba ïa kano kano ka kam kaba haba ka mynsiem kam suk ym lah ban leh. Ki don ruh ki rangbah kiba wan sha na ki nongkyndong kiba pynpaw ba kim mon kim suk ka mynsiem ban leh Aadhaar bad kim kwah shuh ban trei skim 100 sngi ruh namar ki phah leh Aadhaar bad kin trei ha da ka kti da ka kjat la jong. Kiba wan sha kane ka jingïalang ki dei na ka thaiñ Nongstoiñ, Sohiong bad na kiwei kiwei ki jaka ruh. Ki la pynpaw ba ki don kiba la duh ïa ki skim sorkar na ka sorkar India ha kine ki khyndiat snem na ka daw ba kim leh ïa u Aadhaar. Ka mynsiem kam hok, kam suk, ka mut ba kan ym lah ban leh ïa kaei ruh bad kan ym jia lang ruh ki kam lada ym suk ka mynsiem. Na ka bynta u Aadhaar te ym don jingtip ei ei ruh. Long ba kata kan ba kam suk ka mynsiem te. Nga ïa kano kano ka kam haba ka mynsiem jong nga kam suk ka mut ngam lah ban leh. Ka wan na? Na Nongstoiñ. Ka jingbym treh jong ngi na bynta u Aadhaar pat ngi don, ngi sngewthuh ïa kata kan ba haba ka ri synshar laitluid ngi donkam kan ban bud katkum ka aiñ mo. Namar katkum ka court order ym pat lah te ngi ban ai kano kano ka jingpyrkhing kumba leh mynta. Ngi kata kan namar ba hapdeng jong ngi ka mut na ka liang jong nga, ngam sngewlah ban leh ïa u Aadhaar namar ka ïaleh pyrshah na bynta mynsiem jong nga. Namar ka jingshah pynduh ka long ba na ka liang jong nga, nga la shah pynduh nalor katu ka skim 100 sngi, ki skim baroh. Bad kumjuh ruh kane ka old age pension na bynta jong nga. Baroh lut ki jingpynduh. Na ka longïing jong ka ïing riewkynthei, na ka liang jong sorkar ka don jingïathuh ei ruh. Mih da nga ngan ym lah la bun pynmih i kham bha la kata. Ki sngew da kata. Kwah wan sngap na bi ong ka don da ka ïalang bun ïa kren ïa hala ïa kwah wan sngap da kata na. Tip na, ngam tip lagi kumno kan dang. Ïa pynduh kumno kumno ngam tip. Mano ïoh ïa ïa ka skim bo 100 sngi lei la katno snem shym ïoh shuh. Kine ki thaw ration. Ki thaw ration to dang mynta snem nang do. Mynta snem. Kat ngi ïa wan hangne te ka sorkar ka dei ban sngap lem mo. Ngi la tip ba ka ri India ka ïoh laitluid te. Te kino kino kiba wan ban pyrshah ka sorkar ka sngew. Te ngi kyrmen ruh ba ka sorkar kan sngew lem kan. Ni nam nang ong shuh ruh ko nga te nga nam don ruh te ka mynsiem bun shon ïa u Aadhaar. Ngam don ruh ka mon. Bu sniew na bu ha ka mynsiem ong kam don. Tieng. Ngam shu tieng, la ïa kynduh haduh nang pynduh ïa ka umbrella 100 sngi. Ngi la ïa kynduh wat ki rangbah shnong ruh ki la pynshai ba kin ym ïa u Aadhaar te kynduh. Te ngi ym sngewbynnud ei ei ruh tang. Ngi ban ïa snoh kti lang lada ka sorkar ka sngew ba kan sngap lem ïa ka jingdawa ka jong ngi. Tang kata ngi donkam sngap. Nongiput. Nga na Kynroh. Krang. Na? Na Kynroh. Ka long markhap ba krang. Ngam sngewbha ka message. Kumta na kong long haba kam sngewbha ka machine te kin leh kumno. Ka machine kin lah ban tuklar da ngi para briew te. Ka machine kam beit te. Ngim pat mon, ngim pat kwah. Oh, kita pat te phi la tip ra kong, ka machine bym treh ita te ngi la duh. Ka ration na ka jingtrei spah sngi na. Katu, ba pynmih sorkar. Te ngi kwah shuh kata lada. Haba ka ïaid kumta, kata, kata. Te ngi kwah la ïoh, ngi rep ngi ïang la ka ti kita ïang. Ka daw jong nga ka long ba ngim treh ïa u Aadhaar ka dei na ka daw ba ngim kwah ban shon ïa u Aadhaar namar ngim kynnoh ba u kñi u nongbha, hynrei ngim pat kwah ban shon ïa u Aadhaar. Te kajuh ka por ba dei bad ki skim ki ei ki la haba ki peit ka jingïoh ka jingmyntoi na ka liang ka u khaw ruh, na ka liang ka sorkar ka kham pat ai te kata ka shithi ban ong ban duh na u khaw. Hynrei na pdeng ka sorkar kmie ka dang ai te u khaw. Te lehse ki ong ban leh KYC. Te leh KYC ki lem ong bad ba kita ki bym don Aadhaar hapoh ka, nga leit shapoh office kim ong ba, o lada phim leh Aadhaar phim duh ïa u khaw ration. Te ki shu ong ban leh KYC. Te na ka liang jong ngi ban leh KYC te ka office ruh sha kai tang kata ba shim jingeh ini paidbah. Te ngim banse ban shim la ki lad ki lynti ki nongïalam shakhmat ki pynlong ïa ka meeting mynta ka sngi ïa ka 26 tarik ba ka sorkar kan pyrkhat lem ïa ngi ban ïaleh ïakren na ki ri ba kane ka jingduh jingïoh jingmyntoi ïa ki paidbah. Na ka liang jong nga tang kata kawei nga kwah baroh ki MRA lane ki MDC kin ai khmat lem kan ïa ngi ki bym don Aadhaar. Te ka ration ngi la duh la mynta la ar bnai, bnai la ka. Chumling. Ka shnong ïu? Chumling ka juh baroh shi group te hangne. Hat. Ki khon re. Nga shu men dang shu kan re, ma shu put mon re tung sim shu chan re. Kan re no shu put mon re shu put dih re. Shu kwah re. Te ei de pat ïa sngewmon. Te ei te ngi sngew ba ka don na ba ka ktien Blei ngi chem ong ei. Ïa sngew ta te.